लागू हो गया है। Ka Federation jong ka KHASI Jaintia but Garo people lani ka Fkjgp Nongpo Circle kila ya kendo ya u District School Education Officer lani DSEO jong ka Bhoi banya keren halor ki jing Kiba ya dei but ki Skul Kiba Kyntait ban ya ki transfer certificates ka balong ka bakong santam na ka benta ki kena bakin yo ban lej puli syakibai pat ki Skul layalam ya kani da u General Secretary ka Fkjgp Nongpo Circle u Precious Kyntait hakaba ula airu ya ka shithi sha u DSEO ruby z das da ka ba Kyntu yu ba unle ya ki kam khamkloi haba ai jubab halor kani ka benta u das ula pentikna ya ka seng Fkjgp ba ya ki jing penpena ansa ai shabaro ki Skul ha ka district da ka ba betha ba ki dei ban ko ngu ya ki kendon ban pensuk ya ki jing penkenria ya ki kena puli jing ujuar ke babun nak kaliang yang ki Kiba bat ki bahing masam yang kena Skul halor ka jing kidon ki Skul kat duk ne ki Skul ki bak ITC ya ki kena Skul ane ukta kim ai atau open number te teng ka jing pemiot TC jong ki kena open sem sitom ya ki kena Skul bakin ni ki Skul nama ki Skul kam ga TC ki namla ki admission ma te ya itu dia ba ka jing kendu jungi bat imadam ila ai kata assurance ba insim kia halor kan ka benta ba i na jong i in pha ga notification sa ki Skul ba ki dei ban ai ya kata ka transfer certificate